kano kabangile kadai banlong baik as per provision of law. Berkata kadai ke jing sisya ni kinong mi kemat na kisang beper ladang idon haki parti beper idon haki hapo parliament lane hapo assembly pada hapo district council ro ngin haban ong ba kano ka bangile kadai ban syai haki section beper jong kanu ka ai kublai sibun ya i ba TW Khain kabamut bangin ya syai kedar agayeng habangi ai khasi tribe dei bandon ka section ka basyai ka sub section ka basyai ladangim airu ngidi ban syai bakam don ha ka ain ka jongi iba TW Khain lak pen ilakren ban pau ba kam dei bangi sna thamai mangi lesat ngi syuku defy ya ka ka menor aduk menta ka bagi jula andal kadau ka sami ka Khasil Autonomous District Council Khasi Social Custom of Lineage Act 1997 kajing mut kalong baya ka ka bangila jule nado handai kulong kuma dei ban thep ha kas ne ka ai nang pa kita ki ba ong ki nong thau ai ngin shai na ga ai nasung trat iba TW Khain la raise bon ki issue karkum ka section 2H ka ba define ukhasi ude badang bot thik ya ki custom ki jongi ya ki bistor utau de ukhasi lakon shairu ba klaim ka khasi tribe ma ban ai shidal tribe ya ki ba artatin wei la dau pau de khar ka kami ka khasi don kam ban yo shidal tribe nang ni ba khasi tribe nang ni karkum ka section 6 lada ka kami ka da khar pau ko kami ka khasi pau non khasi ne ka kami ka non pau non khasi kami ka khasiru kamu don kam ya ka khasi tribe te handai hangni ngi su thu shai ba ki ba ai jai pa kham don ha ka no ko prescription nang tang bang dei shu khasi kumbang ba TW Khain ka section 7 ka ba kan shai ba uno bang follow ya ka maternal system of lineage umdeishu ukhasi lara umdeishu ukhasi kamot kinnomyo ya ka khasi tribe lara kinnomyo ya ka khasi tribe kabamot kinnomma banyo shidal tribe kan ki baong ba kadon ka presidential notification kakandai spa santo bau khasi udai ushidal tribe ngagri baga presidential notification kakandai spa santo ukhasi udai ushidal tribe hendrai habang yangam haka khasi lineage act kajongi 1997 ila define the way ukhasi kamut batang ka presidential notification namar bang ide ki khasi ginyo abe ya kashil tribe amro namar ba la define sayang ne ukhasi uba follow ya ka maternal society kumbala ong mubar ladam follow beishu ukhasi ladam be ukhasi kamut kamdon hakalis 1950 presidential notification Sultan sibun ye umubar bala rais bun ki bangidon kam kum ki dekot padon burom jonggayeng bangin apan tei benya haka jinga dei bat kini ke jing ai khasi tribe bat banyo ya ka sil tribe
Hoi ila pen pauru ke nyedai bakan notification jong principal secretary Mr. Deputy Chairman Sar kabaya dei ban ong bala wengno ya katu ka notification bala pen mi sada ka wei ka notification kabangi yang barok nge tiap lut baka baong ba uno uba apply shield tribe long mandatory banyo ya ka tribe certificate na district council tribe ndai khasi tribe ban sai mo banyo ya ka tribe certificate na district council ka jingkali kalong tribes de hapo uput usam jungi bun palat tenata daw ngila ya coordinate lang buat deputy chief minister ba president dan song rengkat minister juga social welfare ban call ya ka banyo call ya ka joint meeting Mr. Deputy Chairman Sir hakam hapo secretariat conference hall but hakan ni ka meeting ngilaya keren ngilaya tai ba kumno ka kena de kena uba ai uba apply shield tribe ka kami ka jai kharkongor ukpau jai mukim ka khon ka ai jai kharkongor bun kam than yang ye apakah kami kharkongor ukpa mukim ka apply yel de kum ka jai kharkongor am don kam senang nai pen bun kam than yang ini tang la da ukpa non khasi kami non khasi pa khasi leu ba ai jai pa te hab yo clarification nang namar ba ka aka krensha bamna ban ai chil tribe claim ka khasi tribe ke nang te ha ka jinga kan jong ya ka joint meeting ngila abo thik daga ba krensha ba ka office jong ki deputy commissioner kin budbej barenti ya ka khasi custom lineage act 1997 kenang ba kinom penbun kamsyu ya ki ba ai jaj pat but ya ka maternal society sian ngatrai kan sami ka modified notification kaban yahap kum ka jingkwa ka jongi banom penbun kamsyu bapli ya gitu ki babut ya custom jongi namar ka akro ka kan syaihan bakita jadi khasi mover la pen pauru jinga dei bat ka dorbarkur kabadon kambah ban lum ban lang ban yashai namar ila pen pauru ban im gajak ben riu don kam ban im gikur oi nagalyang ka department sian ngatrayin sakot biang ye dorbarkur bangin yo ban yathir ya tai bah namar barok menta ki confuse lut wat ke office jong ki deputy commissioner ru la tho seni badon kam ban yo ya ka kenja certificate jong inang ni ten ria menta kadang long under process ndami shwa ka notification ka ba pen bha napo ka social welfare ba jambor war ila pen pau ka jinga dei ba kanika jing ai jaj ka kmi ne kata ba ka maternal system of lineage ka ba ila pen pau ru ba khamtam ka songsang ha ka songkha songman lada bakla tiak Mr. Deputy Chairman Sir tiak ka ai jaj la poe ka songsang lada ki khun ka ai jaj yong pa ti mano ban tip tang si generation our generation kila ya song yau jaj jong ka kemi ni ka dina ka ju ka kemi tena tau ka dei kumba ong iba jambor war bakar district council ka don kampan pej pen bisar benia ya kani bala kumno bangin pentri kambej ya ka dei bat ki dustur ke jongi ka bay dei ka maternal society ibala pen pauro ba hakajing dei bat ka syongka syongman kenang ba kan nomon ra kanu ka syongsang don kam ban pentri kam ya kani ka hasil custom lineage act 1997 as amended ban bu ya ka jaj benriu banom don hakanu ka jingma iba
balajut rani iba penpau bang hakajingnya dai bat ka ki khasi ki jongi kabangidon kam ya ki dor barkur bakin kamlong sani bat benia namar tentang kenyikur nangno ubamdon ba itu mano ro u issue ya kanu ka NOC kanu ka certificate kata kan bu shibun ya kajing na ka bentaban ya lambagla ya ka office jong ka council hakajing dai bat ka khasi tribe certificate yang ro ba kajing dai bat ka kur ki khasi ki jongi ki ba don ma ka tip kur tip kha ka bangidon kam ya ka ban ba buram ban penne hakajing dai bat ka ni ka kam ila pen pauru ba hakajing dai bat kidor barkur bakin ai ya ka clan certificate hoj ha ka amendment jongi ka brang sudap ka section khatsan subsection lai ngila kren shai ba ka dor barkur kan issue ya ka clan certificate den ngin sa issue mangi ya ka tribe certificate ladang imyo ya ka clan certificate nginom la ban issue ya ka tribe certificate ka DC office nginom la ban issue ya ka sil tribe claim ka tribe certificate nginom la ban issue tribe certificate claim ka clan certificate na ka kur ka section khatsan lai ka kren shai kata haji ngiri bat ka nagamda ki khunlong ki ba empat nangkren ka bai ba balajut yong bala kumnu la don kampan amen ya ka section 6 ka ba don kampan mission dari ka tembak langa ka don ni ka bai saus nem mission yang la ban issue ya ka hasil type nomor malum mala ki la nang ki type ban kren te anyway kita ki long katu ka ni ke jing pensai tendai ngas ngau ka badai ya kumba kren mobar bat kinu isim benta bakum kinong mi khmat sha ka ying dor bar thau ai kum kinong sna ai kum kinong thau ai to ngin nom yale madai mata henry da ka bang yabut renti ya kan ni ada don kam ban penkla haying dor bar wan da kalenti ngin le da kalenti henry yaman ta ka shai kedar ba ban ai tribe certificate dei tang ya gitu ki bang mention hagi section baper baru badeu khasi la kren shai hagi section baper tongin ya bot bat burom yegini ki baro bar ngai scam bagat jikwan ra jong mobari kane kan ay wanda ka shai kedar yangi bari ki bara baro hari khasi bagin ngau tho ba ka ga bangile angni kalong tang ban pen scam ya ka bala le projecta ke kuble shibon na kam daw mobar ba ke be shibanta ita kilong gi jing pen shai na ka junga kan dia